Naka daw ba Shad ki Khynnah Skul ka Government Girls Higher Secondary School Jowai, Iaka Jingrwai jong kawei ka saiñ pyrthei ka VPP, ha ka sngi rakhe ka Teachers Day, phah ka Education Department jong ka sorkar jylla, da ka show cause notice siya ka Principal jong katei ka Skul. Ha katei ka notice, la thoh badai ki nongialam Skul kiba shah ki Khynnah Skul, ban pyndonkam, da katei ka Jingrwai.